Yero utrai. Hallelujah. Ublay, une ublay, ubangi shekre. Ba ulang utrai jungi u Jesus Christ. Uba I yanga uba I yefi. Ngiim haka jing isnai ka jong utrai. Ublay bagi tabaniang ka jeng u kedop yanga u kedop yefi. Kakti kababahas sebun ka jeng upan syait bor yanga upan syait bor yepi. Ukershan yepi. Ukershan yanga. Ngalong kumni dega jing isnai ka jong utrai. Kaburam bat ka jingo nga ai shoblay baro. Ko kilong kpa, ko kilong kami, ko ki konsam la kan tebat syanrang. Kene ka por ka bakordor, ka por ka babha, kene ka kabu boblay penyo yang nga yepi. Nga kuwa ban ong yepi, kabangan yo ban duay, nagabanta ka jong pi. Kimat jing duay, kabangan pendam haka jing duay, kabangin bu haka jing duay. Hak hamat ka jong utrai, hak ni ka por ka bakenta. Ngin duay, nagabanta ki long ying, ki jong pi ki long kpa, ki long kami, ki konsam la. Ki don na pedeng jong pi. Ba ki long ying ki long sem jong pi. Pim don ka jinga singau thu jing mot. Ba ki don na pedeng jong pi. Ba ki long ying ki long sem ka jong pi. Pim don ka jinga iet. Ki don ki long ying ki long sem ki jong pi. Ki ba ma jing ek. Ki ba kendu jing ek. Ki don ba ki long ying ki long sem ki jong pi. Pi mat pi kendu aka jing em ka jong pi. Badap tang ka jing kenrum. Bat kenram. Haka ni ka por ka bakenta. Ngayaweri pi ki long kpa. Ngayaweri pi ki long kami. Ngayaweri pi ki kunsam la. Haka nu ka jaka ka ba pidon. Pediang kena ke kabu, pediang kena ke lat, kebau try penyo yang ay pi, ya ke bangin yo ban duai, nagbenta ke longying ke long sam ke jong pi, ha kena ke por ke bakenta, ha kanu ke jaka ke bapidon, pelait ke por bakordor jong pi, shimbenta bat ngah kena ke por, ha ke jing duai, ya ke bangin don ban kershan pi, ha kena ke por, ha ke jing duai, shua ke bangan duai. Shua bangin ya pendam maka jing duai. Nga pediang sengau bahai pi kilong kepa. Nga pediang sengau bahai pi kilong kami. Nga pediang sengau bahai pi kun samla. Uwai puwai baro dega jing it ke jong try. Nga pediang it ya pia ka neka por ka bakenta. Haga kerteng ka baembat ka badan bor ka jong try jing along Jesus Christ. Nga ai ku belai it ya pi. Haga neka por. Ha shua ka bangan duai menta jong pi. Ngedon ikintin iba lingkon. Banya selok ipikilong kpa. Banya selok ipikilong kami. Banya selok ipiki kun samla kan tebat syenrang hagan ni kapor ke bakenta. Ngakan tu yipi. Ngayawer yipi. Pelait kapor bakordor jong pi. Ban pediang. Ban sengap. Ya kan jinga selok iba lingkon hagan ni kapor. Piu baga jing em ka jong pi. Piu baga long ying ka long sam ka jong pi. Pi kendu halade pi mat dalade yalade. Ki jing e ai nga sam jong pi. Kini ki jing e ai nga sam jong pi. Kini ki jing le aka jing em ka jong pi. Dek ai pin job ye kana. Nya ong e pi. Dek jing duai. Ka jing duai. Ka bau blay. Bau try uhikai ngai pi baru ong ngai piro ka jing duai pitep kadon ka jing kerko kidon gi kamba aka jing duai pinyo ka jing pai aka jing duai ka badan kam ye fi kelong kapa kelong kami ki khon samla hadu kata uji sukum no kuran yang ngai pi uji sukum no ong ye pi kum no ong ye ka. Tungin ya puli kata. Pila man ya puli lang ban nga ka ni kapor. Naga gospel jong Marcos. Kat saulo nang kadakhat ka ba. Lai pe pra. Kikintin. Bagi kitin. Ki jong blay ki bakran yang ay pi.
ke baki ong kum ni ngap to syarai to duai ro yo ba phin lek sut hapo ka jing pen syai ka man sim shisha ka kloi Henry ka do ka telat ujisu ong ye pi kolong kpa ujisu ong ye pi kolong kami ujisu ong ye pi ko ki khun sam la haba ka long ying ka long sam jong pi iba omdon kata ka jingya dai jingmut omdon ka jingya snau tho jingmut pi i ka long ba omdon kata ka jingya omdon kata ka jingya teli omdon kata ka jingya syangya pi i kata ka long ying ka long sam ka jong pi ke ba pai ke ba pra pi i kata ka long ying ka long sam ka jong pi Wais ka diang, wais ka mon. Pi mat, pi kendu, pi syam daladi yaladi. Pi tiap na. Ujisu la yo iya nga, uli yo iya pi, uli yo iya nga. Ni don haka tma. Ni don haka jing Ni don haka jingale. Ka jingale jongi, ka dok bat minsim. Ka jingale. Kedok bat mensir. Kedok katan. Ya kita ke jing terang ke jing siang jong pipan syakri ya utrai. Mensir jong belai bade. Kentu ya pi, ke ya pi. Skateboard ya pi, tur syaprang ban syakri ya utrai. Ya syaprang ban syakri ya utrai. Ke mensir jong pi. Ke mensir jong pi ka terang ke siang ban syakri ya utrai. Ko kelong kami, ko kelong kapa. Yang ngay na pedeng jong pi. Pi kuwa bakal long ying kalong sem jong pi. Bakan don kata ka jinga singau thu jing mut. Bakan dap da kata ka jinga ie. Bakan dap da ka jing suk pada ka jing kemen. Kata ka do anut jong pi kelong kapa, ka donut jong pi kelong kami. Pi kuwa. Hari ni ka do bade. Ka don ka jinga lek. Kadang ka jingalat. Uway pun kesan yaladi. Kajing pun kesan yaladi ni kisni ka bakanta ka bagi kalong keroy ba. Hado kim yo isu yaladi. Kim itu isu ye yaladi. Kim yo isu ke jing tuna jeng lajong. Kim yo isu kata ka jing bambiang ka jongki. Kim yo isu ka jing tingit jongki. Kim yo isu ab jing ma. Ladangim yo isu yaladi. Balai ngong kumta. Ubam nang ban yo iya ladi. Syam mi kalanti ban syakri utrai. Ubam nang ban yo iya ladi. Syam mi ka jing shisha. Ubam nang ban yo iya ladi. Syam mi kalanti jing kelak bamot. Kata kalong ka ab jing ma. Ta haga ka por ka bakanta nga ong ipi. Bau jisu bau yo iba ka jingam jungi ka don ka jingale. Baru ong ya nga ya pito syarai. Syarai ke mensim jong lajong. Syarai ke jingem jong lajong. Sumar yalani. Yang scam au jisu. But scam au jisu. Yang scam maka jing penem ke joblay. Ia maka jing penem ke joblay. Yang scam maka jing suk ke joblay. Yang scam maka jing keman ke joblay. Ya ia maka jing suk joblay. Ya ia maka jing keman ke joblay. Syarai yaladi. Bat to duai jisu. Skap. Nyahap syarai yaladi. To syarai. Bat to duai. Duai jisu. Jisu ang ngay pi. To duai. Hato piju duai kolong kepa. Hato piju duai kolong kami. Hato piju duai ni em. Kogi konsam lah. Naman ta kalong yin kalong sam ka jong fi. Kolong kami. Piju duai ni em naman ta ulok jong fi. Kolong kepa. Piju duai ni em naman ta kalok ka jong fi. Kogi konsam lah. Piju duai ni em naman ta imei pa ka jong fi. Piju duai ni em naman ta ka inka sam ka jong fi. Na ong ipi. Lada pi duai. Lada pi pendam ka jing duai. Dengan ong ipi kena kebor. Hapi yai ni ka jing duai. Di kolong kepa lada pimpat ju duai kalok jong pito duai nak mentah. Kolong kami lada pimpat ju duai ulok jong pito duai nak mentah.
Ki kun samla la pim pot juduai mei pa jong pi duai na menta. La pim pot juduai ka inga sam jong pi duai na menta. Jisu ang to syarai haka jing duai. Syarai haka jing duai. Yai im haka jing duai. Yai ne haka jing duai. Bat skam haka jing duai. Hau pi yen ka jing duai. Balai Jisu ang bapin am yolit pesut hapok ka jing pun syai. Ladingi telot haka jing duai. Ladingi thai ban duai. Ladingi suai ban duai. Ladingi jaitu ban duai. Ladingi lek bam sut nyau ka jing duai. Ka dok pi tip ne. Ka pun syai ye pi. Kini ka dok ka pun syai ka men sim jong pi. Pin rung si ka jing telot. Pin rung si ka jing thai ban duai. Pin rung si ka bat telot ban syakriya utrai. Tu dia kedau Jisu ang tu syarai bat tu duai. Jisu yo iya pi kelong kepa. Bagaimana sim yang pi terang man syakriya belai. Jisu yo iya pi kelong kami. Bagaimana sim yang pi ka terang ka seliang ka ijo belai. Jisu yo iya pi kun samla pi terang pi seliang man syakriya utrai. Hede kene kadok bade katelot. Kene kadok bade kabun kam. Kene kadok bade tang bani keren beru don por kabun kam kene kadok. Kene kadok bade. Jisu ang sisya ka mensim. Ka kloy bat ka sma. Kadok bade katelot. Tu Jisu ang ingai pina gospel jong Lukas khat pralanang khat ka baning kang. Teu na kran ka parsia ki. Siapang bagay ki ban yai duai ban om man pai syuk. Kadaya pi kelong kepa, kadaya pi kelong kami, kadaya pi kon samla ban yai duai ban om man pai syuk aka jing duai. Kisngi ke bangi em, kisngi bakatu, kapor ke bangi dan, kapor ke bakatu, kaya ke bangi dan, kaya ke bakatu. Pitiap nam kisngi bakatu. Pitiap nam ka yang bakado, pitiap nam ka por bakado, ka don na ka por ka jing shitom. Ha por ka jing shitom. Tu ni puli kata, phila ban puli ne ka por. Timothy baar. Laile nong dekat ka baning ka. Ikin tin ba angkum ni. Henry to tip ye kane. Bahagi singi bakado. Kinwan ki por ba shitom. Ko kilong kepa, ko kilong kami, ko ki konsam lah. Tu tip ye kena ka way. Tu siyo tu ye kena ka way. Tu yo i ye kena ka way. Bahagi singi ke bakado. Kinwan. Bat kanwan. Kata ka jing shitam. Pet kalong yin kalong sam jampi. Pet ye ka jing em jampi. Kedon ka jing shitam. Ki jing pang pin mat. Ki jing ek pin kendo. Ki jing syakran ben pin mat. Shibun ke jing shitom. Ki penjenjar ke jing em ke jompi. Hakadok. Hakadok. Pi jenjar. Henry le pi syam yo Jisu. Pin syam ke jing sok. Pin syam ke jing kemen ke jong Jisu. Ushin syahare pi. Hakadok not jompi. Ke jing suk jong ke beneng. Ke jing suk jong ke hima jong belai. Ke jing suk sim ke jong belai. Kan shin syar. Hakaman sim ke jompi. Yaro itrai. Dia tahu Jisu ang to syarai bat to duai. Ba pinom yolet psada pok gaji bensyoi. Kaman sim sisya ka smart an reka dok ka telot. Haga deka por ka kentunga yo weri pi ke long kepang ke long kami. Ki konsam la. Wat telot syua ka jing duai. Wat man tak syua ka jing duai. Duai klam da pot. Duai klam da pot. Upol hikai ngai pi. Tesluni ke baning kong. Sana nong khot bakhat yaw. Wang kum ni to duai klem dapot. Duai klem dapot. Duai ke babiang por. Duai ke babiang por. Ya ro itrai. Hallelujah. Hallelujah. Ngan duai menta kelong ying. Ki jong pi kilong kepa, kilong kemi. Ngan duai na menta ke jong pi. Bagi ni ke jing ele ke jing em jong pi. Bagi ni ke jing e ke ing sam jong pi. Utrain le isnai. Utrain kersyani ke ing sam jong pi.
Utrai ni rap ike hingga sam jong pi. Utrai nu sain dur. Utrai thau dur. Utrai penwan dur. Ya kalong ying kalong sam ke jong pi ke ne ke por ke bekenta. Ngai weri pi ke long pa ke long kami ke khon sam la. Bút ne jing duai jonga. Bút ne jing duai jonga ke ne ke por ke bekenta. Ong trai Jisu nga pendam yeladi. Hagi kijat ki jong me. Ngadon kami me Jisu. Ngadon kam jing rap na me. May i ka ying ka sem jonga. Kabadon hapdeng jonga jing bam sngau thu jing mot. May i ka ying ka sem jonga. Kidon hapdeng bam don kata ka jing i. May i a try. Ya ka ying ka sem jonga. Bam don ka jing shanya away la yuway. May i ka ying ka sem jonga. Bakan rom kan ram. Try Jisu. Ya rap ya nga. To kersyan ya nga. Jisu. Penwan dur ka neke hingga sem jonga. Thau dur ka neke long ying kalong sem jonga. Wan try Jisu. Melong kli jong ka hingga sem jonga. Ban shin syar ka hingga sem jonga. Nga terang try Jisu. Nga sliang ko try Jisu. Bakalong ying ka jonga. Bahkan syakriya me. Kin pendan beram ya me. Kin iit ya me. Begini imbat me. Kabangi larok kumjo. Ban ong. Mangabat kaying jonga. Ngin syakriya try. Try Jisu. Sngaw sun ay lem yangi. Isun ay lem yangi. Ngangit ko try. Mayok sengaw na jing duai jongi. Mesyash ko na jing duai jongi. Ngadon jing kermen. Men legi kamba ke ingka sem jonga. Men legi kam ki babha ke ingka sem jonga. Ki kamba krau jo mekin jia ke ingka sem jonga. Nadu mentah. Ngadon ke jing kermen. Bangin don ke jing iye. Bangin don ke jing sengaw thu jing mod. Bangindon kata kajingnya teli. Bagay kasem jongi. Bagajing suk belai jong me. Bagajing kemen belai ka jong me. Kenshin syar yangi. Ngiliyok pediang naduk mentah. Ngalangit ko try Jisu. Kerting mo Jisu ngapan. Ngangit na pediang jong pi. Pibut ingat kan kajing duai. Pilak ban duai cemen sim na kapor. Dong ini duai na mentah ka jong pi. Haleluya rabashande. Ralama sokorabak hayanda rabashande. Try nga duai mentag ni kilong ying kilong sem ko pa. Kebadan abalay pedeng ko try ka jing bam singaw thu jing mot ko try. Kidan pedeng abalay bam dan ka taga jing eat ko try. Kidan pedeng abalay ko pa bi jing ka bam dan ka jing teli ko try. Kidan pedeng abalay ko pa bi ko try ka jing bam dan ka jing shangya i way ko try. Hakada ka por ka bekenta ka duai abalay bi jing men yarap iki ka men isnay lem iki ko try. Ka men singaw sun ay lem iki ko pa bi jing men tap ka snam ka jame ko try. Hakalong ying kalong sem jong ki ko try men tap ka snam jame ko try Jisu blai jong ki syaukat ki ka sem jong ki men tap ka snam jame kamera ki ka sem jong ki baro ko try men tap ka snam ka jame ko try ki ka sem jong ki ko pa bi jong ko blai haleluya hakani ka por ka bekenta ka doy hakani ka teng me Jisu blai jong banasan ka doy e bakata bedo ki bo jong jingdom ka bedo ko try ki bo jong jingdom ka bedo ko try ki bam skau to jingmat ka bedo ka baro ka lendo blai jong ya rap lem ki ko try naduk mentang ngit Jisu bekindon ka jing it kindon ka jing singau tho jing mot bekindon ka ka jing em ka badan ka jing teli bekindon ka jing em ka jing ki ko try ka badan IT shamer kom jo kidang it em kidang shakri me ko try kalong ying kalong sam jing kina duk mentang ko try mention shar me melong ukli jong ka sam ka jong ki ko try baka jing suk baka jing kemen belai ka jom kan chin shar ka sam jong ki men thau dur men sain dur men penwan dur kalong ying kalong sam jong ki ya rap iki belai isnai lem ki ko try nganget mi sngau ni ka jing dua jong ko belai shibon Jisu beet ko belai shibon ko try kerteng Jisu ngapan amen ya ro try ublay undekar kuifia ublay lagi kamba
ublain lek ikam ki bakrau, ublain lek ikam babahatam hakai kasam ka jong pi ngen si kando hawai pat kapor ngan wan shepi harengkat ke jing duai, harengkat ke jing slop ika ketien ke jong belai. Ublain ker khoi ngi barok nam ta ka boram jong